ngapediang subhai pi barok kinong rem. Hakani ka video ngan batai pi kumno ban snai kani ka dawai daga bapenon kam yo tutia bat ka shun. Hakatu ka video bala dap halor ka jingpang puts ing sibun na pring jong pi comment pi kwa ban tip kumno ban snai kani ka dawai daga bapenon kam daw tutia bat ka shun. Hakani ka video ngan hikaya pi kumno ban sna. Kidon arjat ki dawai ki bangila ban sna daga bapenon kam daw tutia bat ka shun. Ka Bordeaux space bat ka Bordeaux mixture. Kani ka Bordeaux space kade bangi klek ban long sbo. Ka bangi la ban ta ki ding so nam ta jong pi ki nong rep ki barep so pidon kam ba ban nang ban snai kani ka Bordeaux space. Namar ba pi hap ban ta ki ten riding so jong pi kumba shimitar ban yada na kini ki knyang ki baba mi ten riding. Nang ta hapor ba pi khap ki tenat ba pi prun ni ki ding so. Hakitu ki jaka ba pi khap ba pi ot pi de ban ta de kini ki Bordeaux space. Kenang ban yada na ki fungal infection bat ki bakteria. Na kini ki jingpang jong u fungus bat ki bakteria. Kan yada si bon da pita da kani ka Bordeaux space. Nang taru kani ka Bordeaux mixture pat ka balong pila ban banun kam haki babon jat ki rukom. Haba pi tungjur haba pi sara sembai haki bunsing bat kumta terter. Hakatu ka video balak dem ngalak batai pi bahag jaka jong ka copper oxychloride pila roban penon kam daga Bordeaux mixture daga ba pi le soil drenching kemut pi ai ban penje ini ka kendo kan penyap iki digi kenyang fungus bat iki bakteria. Nomor ba udon u copper hakani ka mixture. Deh kani ka video ngan hikaya pi kumno ban sna yakini baro artli ki dawai daga ba penon kam dau tutia bat ka shun. Bat kumno ban penon kam yakini ki dawai. Shua bangin pet kumno ban kle ekani ka dawai kidon katu kat niki precautions ki jing pikir bangin don kam ban bot ka banungkong kadai ba ngimde ban penon kam daki borti aluminium la niki borti nar la niki tin ngidai be ban penon kam daki borti plastik la niki nugi container ki balong plastik. Nomor ba kan sarang bat kan bam yaki niki kenjanar. Nomor udon u copper sulfate ka baar boro-boro kini ka dawai ngidai bet ban penon kam fresh kemut lading isna menta ngidai bet ban penon kam ban pelut menta ka sngi ngimdai ban bu sa amiet si sngi ar sngi lada pibu sa amiet pibu la shai la si sngi ka jingtre kam juga ni ka dawai ka tlot no bat kanom la ban yarap yaki jingpang badi knyang jingpang ki ba kta eki jingtung ki jong pi menta ka banungkong ngin pet shwa kumno ban snai kini ka Bordeaux mixture ka balong ka ratio ka bangidai ban bon kadai 1:1:100. Kemut iway sispa nagamta 1% Bordeaux mixture. Kabamut lara pipenon kam shikilo ka tutia, shikilo ka shun, kemut sispa litar ka pide ban penon kam. Timantangan pen EAP ka ni karukom kle. Nabanta ka ni ka demonstration bangan pen EAP ngan penon kam shipo litar ka Mo nomor ba sispa litar ka kala bon palat pihak penon kam shikilo kala bon bah kani namta kiba reps ing shibon ba pila ban kle sispa litar lane arspa litar kat kum ka jinon kam jong pi te namta kani ka video ngan pen EP da ka bang kle haka shipo litar ka lada de shipo litar ka kamut kat no ngade ban shim me ka shun bat tutia hakani ka ratio 1:1:100 mo namta shipo litar ka nginon kam sispa gram ka shun sispa gram ka tutia bat shipo litar ka kani kan bot ya kani ka ratio 1:1:100 menta pide ban thau ya ka shun bat ka tutia thau ya ka shun shispa gram nangta ya ka tutia ro shispa gram tementa ka total ka ba pide ban panon kam ka de shipo litar pia ini ki haki arbenta shim artli ki borti pendap san litar ka wei ka borti bat san litar ka haka wei ka borti menta pisa shim ya kani ka shun ka bala powder bha sapen ya ka bat saking sislam ha haduk bakanda lot kitu kishun baro kamde syuk bansa mau la ne bansa powder nangta shimru ikani ketutia ka bapila dap thau sispa gram shwa bapin king ha pen pra powder bhai ka bakan kloy namar ka chimpor ban dalak pra powder bha sathep bakani ka borti ka basan litar ka bat saking bha haduk banda bha kani ka shun ro bat kani tutiar ki ban bha kini ki borti baro artli hadin bakala bha kani ka tutia bat ka shun shim me kani ka borti ka bapikle e ka tutia bat sathe suki ha kani ka wei ka borti ka bapikle e ka shun bat saking artat ka bapinang the e kani ka solution
the suki bat king artat hado bandalut pimdei ban the season the barok siberti nomor ba kanom mix bha bat kanom trikam bha ka dawai jongpi the suki bat saking artat bakan long mix bha hado bandalut hadien ba pila dap the hangne kamut kani ka jingkhle jongpi total ka poi 10 litar ka baro menta shwa ba pin pendon kam me kani ka dawai pidon kam shwa ban tes ya ka asid jong kani ka dawai laga bon asid ne kumno ban tes ya kani ngani kaya pi menta shim mi kini kenjara shi ki banep lani kinu kenja tari kenja nar ki badon gitu kenja banep ki bale mo te pi pedam mi kini ki kenja nar kum karashi lani ka tari lani ka waj kano pedam kum basan minit bat sapet ya ka hatu ka don ne em ka tu ka jing sau sarang lada ka don ka tu ka jing sau sarang hakmut jong kini ki waj ki tari bat karashi kinu kenja nar ba pi penon kam kamut bakadang bun asid hakaneka dawai bapi klek lada ka bun ka asid pidon kam ban klek biang ya ka umshun bat ai biang ya ka umshun sa khendiat namar ba lei lada pipenon kam direct klem da tes ya ka asid lada ka bun asid kala ban kata e jing thung jong pi kala ban penyap e jing thung nakata ka daw pidon kam ban pikir bha tes shwa ban penon kam pedam ya ka waj hadin san minit sa pej itu ka waj ka don na em ka jing sau sarang lada kam don shu kamut kani ka dawai jong pi kala long neutral bat kala long ready naga bentaban pendon kam kani ka dawai pila ban pendon kam ke babuan ki rukom pila ban thep ka pom bat spray ke jing thung jong pi ki badon jing pang pila ro ban le soil drenching kum mga ong pi ki bun sing ba i ba yap stem gum to sa ai da kani ka dawai ai penje bhai ka bun barok ko wei khnang bakin yap ki knyang te pila ban pendon kam hakino ki jing pang ke bai dei bat ki johor lani ki sentiu lani ki so pila ban spray subuk ki ni ki tenrai so ro ki so nyamtra ki so kumta ter spray ki hakisla kan nyada na ki ni ki jingpang fungus bat ki bakteria mentapat ngan batai pi kumno ban shna ya ki ni ka bodok space ka wai pat ka dawai ka balong sbo ka bangila ban penun kam ki ding so bat kumta ter ya ka ni ka bodok space ni kle ha ka ratio 1:1:10 kamut iwei shipau kamut lada pishim 10 kilo ka tutia 10 kilo ka shun pidon kam 10 litar ka ban kle egani ka dawai bodok space 10 litar ka bodok space kala buon bha te kani ka jing kle khandiat bat kle buon ka shong ha ka jing rap jong pi sibu pidai unong rap obarap lai akar saw akar san akar ki ding so pidon kam man kle buon le se don ap deng jong pi barap tang ar photen rai lai photen rai ne tang san photen rai ki ding so pi ongan kle adu 10 litar tangan lita se ai ban bread ru umlong ban i samit ru umlong don kam ban penon kam lut kamut pi haban kle khandiat te kat kum kani ka ratio standard ratio 1:1:10 pila ban divide pila ban khen bat pila ban kle kat kum ka jing don kam jong pi subu pi ong ngadon kam man kle tang 10 litar ka nomor ba ngadunaw ding so ngadon tang sau photli ki ding so dan tang ar photli ki ding so dengan klek kat no pila ban divide hi yo shipo da pikwa ban penon kam silitar kamut pihap ban divide do shipo kamut divide lang do shipo ini barok kamut kan long 0.1 kilo kasun 0.1 kilo ka tutia bat kan long silitar ka te subu pikwa ban klek tang silitar ka kamut pidon kam kumba 6 gram kasun 6 gram ka tutia bat silitar ka mo la pi divide do shipo nomor 0.1 kilo ka bomot 6 gram tem tangan batai pi kumno ban kle mo hakaju ko kom pi de ban kle thau 6 gram ka tutia thau 6 gram ka shun shim artli gi borti namar namanta silitar bu siteng litar ka hakawai ka borti la ne ujok bu siteng litar ka hakawai ka borti shim me kani ka shun ka bapila thau 6 gram pen bhai kani ka shun ha kani ka wai borti bapila bu siteng litar san ml king bhai ka nangta shim me kani ka tutia bapila thau 6 gram pen me ka kani ka wai pat ka borti hadien ba kani ka shun ba ka tutia kala bha sa shim me kani ka wai ka borti ba pikle ka tutia the ha kani ka borti ba pikle ka shun bat sa the suki bat king artat bat kan long sbo kani ka jingkle ka jongpi kan mau bor ba dei ban the da ka borti ba pikle tutia ha ka borti ba pikle ka shun omdei ban the da ka bakle shun ha ka borti ba kle tutia la da pile kum ta ka jingtri kam jong ka dawai kanom tre sho nomor ba kan long precipitation te ka e ba pide ban le ka long kan mau da dei ka bodex mixture la ni ka bodex space ru
bor hakapor ba pikle David ban the da kani ka borti ba pikle e ka tutia the hakani ka borti ba pikle da ka shun the suki bat king artat kata ka dei ka rukom ka badai bat pide ban bot e kata khnang ba ka dawai jung pi kan long ba khlan bala ban penyap ki ba bun jat ki jat knyang bat ban yada ki jing pang ba pher haki jing thung jong pi ya kani ka bodox space ru phila ban test ya ka acid daga ba penon kam daga ju ka rukom we ya ka white lani ka tari ka banep bat hadin san minute lani 10 minute sa sei ka bat sapej la ka don ka jing sau sarang kamut ka dang bun ka acid phila ban ai shun shu sa khendian re lada kam don shu ka tu ka jing sau sarang kamut ka ni ka jing khle jong pi ka la long neutral bat kanom kta shu yo jing thung kamut ka la long ready ba phin penon kam kani ka bodox space phila ban penon kam hagi ba bun ki rukom kam tam ki barep kiwi ki barep so pareng ki barep so apple ki barep so pho ki barep ki kinu ki ding so ba pher pisha hab ban khap ki tanat bai hab ban le pruning pi hab ban le training te haman ba pi khap ki tanat ka don ka din mong ki ding nomor ba phila ot ba phila khap la de pisu i la ki kum to kala ban don fungal infection kala ban terkhong bat kala ban yo jingpang te da ba phita da kani ka bodox space hakini ki jaka ba pi ot kan ya da na kini ki jingpang ki ban penyap bat pen terkhong yo ding jong pi nang ta ya ki ten riding so ki barep so nyam tra ki barep kum ta ki so ba pher kum ba shimitar ka jingjrong na khndo how new ding jong pi dei ban ta da ka bodox space nomor la da phita da kani ka bodox space nomor bo don tu tia kini ki khnyang ki ba mi ki tlong ding kum ta ter kinom nuot ban khlong nomor ba udon tu tia bat ka don kani ka bodox space ka bayada ye ki jingthung jong pi naga benta jong kini ki ding so ki bala he ki bala jrong kumba shimitar ka jing jrong na khndo phide banta daka bodox space na benta pa kini ki ding so ki bidang khamret ki bidang khamlungkot kat kum ka jing jrong phide ban antat shubo shiput lanen ru posenemtar kum ta ter kat kum ka jing jrong jong ding so anre kini hi ki bala he ki ding so kumba shimitar ai phide banta ye kini ki ten riding so jong pi nang tala da don kano ka benta ka bomong haki ding jong piru phila benta da kani ka bodox space banyada niki khnyang jingpang ti kani ka dawai ka bodox mixture ba ka bodox space kan mau bha bengi dei bet ban penon kam ka ju ka singi ka ba phikhle om dei ban bu sa miet la ne ar lai singi ka kanom bha shu ka ba ar phidei bet ban penon kam da ki borti plastik om dei ki borti nar la ne aluminium nomor kin sa sarang kin sa jot kin sa kata ya ka dawai ka balai bor David ban the da kani ka solution jong ka tutia ha kani ka borti ba pikle ya ka shun om dei ban le da kum wei pat kan mau ka ta bor ka jingman toy jong kani ka dawai bodox mixture ba bodox space ka long ba ka khamtat ban yenu jor bat kini ki dawai ba pisu thiet namar kani phi thiet ka shun ba tutia phi sa khle hi bat ka ya daru na ki jingpang ki babun jaj namar ba ka long effective both fungus and bacteria ka bumut ka ya da na kini ki jingpang ki ba kta nau fungus bat nau bacteria ru baro ar kala ban yada te ka longa ba mentoi hadu ka ta la pi penon kami kini ka dawai kan mau bhai kini ki ratio mga ong ipi bodox mixture ka dei 1:1:100 bodox space ka dei 1:1:10 da ka ba pi penon kami kini ka ratio phila ban khen hi kat kum ka jingdon kam jung pi phiron kam man khle silitar la ne ar litar ne lai litar sipo litar ne spa litar ar spa san spa kat kum ka jingdon kam jong pi phila ban khen de ba bot de ka ratio ka bangala batai pi ti tangkat ni nam ta ka ni ka video nanget kan long ka jingkur khu ka ba krawi pi ki nong rep baro kublei shubon ublein kur khu pi baro